Ha ka 13 tarik mynta u bnai Naiwieng 2024, ka seng saiñ hima sima, kata ka seng Voice of the People Party ka la ïoh ban ai ïa ka jingtip lane ka jingpynbna sha ki paidbah na ka bynta u kyrtong lane ka kyrtong ïa kaba ka seng VPP ka la ibit ban sei na ka bynta ka election MDC jong ka sha ka JHADC bad ka KHADC ïa kaba yn sa long noh ha une u snem u ban sa wan. Uwei na ki kyrtong ïa kaba ka seng ka la ibit ban sei ka long u Bah Ïaibatlang Talang, u ban sei khun na ka Jowai South Constituency kaba hap hapoh ka West Jaintia Hills District. Une u rangbah u la don mynta kumba 36 snem ka rta bad uba la shakri na ka bynta ka ri ha ka kam ïada, kata ka long ba u dei u shipai duriaw. Ki katto katne ki jingtip kiba na ka liang ka Let It Live TV ka la pyrshang ban wad jingtip shaphang une u rangbah ka long ba une u rangbah u la pyndep ïa ka jingpule ha ka klas 10 na ka Government Boys Higher Secondary School Jowai, ïa ka klas 12 pat u la pyndep na ka KJP Higher Secondary School Jowai, bad ïa ka Diploma in Tourism for Personal Defence u la pyndep na ka Enterprise Development Institute Kolkata, bad ïa ka graduation pat u la pyndep na ka Ministry of Personnel GOI, bad ïa ka jaka shong jaka sah jong une u rangbah ka long ha Mustem Village kaba hap hapoh ka West Jaintia Hills District. U la ïoh ruh ïa ki medals bad ki awards ha ka 75th Independence Anniversary Medal, ka C-in-C East in 2018 Medal, ka 6 Year Sea Service Medal, ka Long Service Medal 9 snem, bad sa kawei pat ka Proficiency Award in 2019 bad 2020. Une u rangbah u la don ha ka kam shipai duriaw kata naduh u snem 2008 haduh u snem 2023, bad u la don ruh ïa ka sap lane ka experience ha ki handling of small arms and weapons, working knowledge in office administration, work, letter writing, drafting, file management, et cetera. Bad u don ruh ïa ka working knowledge in radiation, nuclear platform, handling of radioactive sources, practical knowledge in emergency team during nuclear emergencies, knowledge about radioactive waste bad kiwei pat, basic knowledge of firefighting, knowledge about storekeeping, bad u la shakri ruh hapoh ka nuclear submarine as a navigator and also as a motion control system operator of submarine. Kine ki long ki katto katne ki jingtip kaba ngi ïoh na une u samla rangbah, bad ïa ki katto katne ki jingtip kiba kham bun shuh shuh ngim lah ban ong bad ngim lah ban pyni hangne namar na ka daw jong ka security reason.